Rungno ka Argentina siya ka round 16. Hanroy ka buram ka bakortam. Iya ka Cabo Verde. Bat kumjuru ka Egypt kalalaban qualify. Siya ka round 16. Tehoit perlang mentah habang ipai ha ka jingil ka jong ka Argentina persya. Iya ka Cabo Verde. Kana ka jingil ka kadalong sisya ka jingil ka ba itanan. Bat kala aru bandai ka jingil ka ba pensir mensem. Iya kinong Cristiano jong Lionel Messi. Bat ka Argentina. Namar baka jingla abha ka Cabo Verde ban yel kai hakana ka jingla kai kala pelong iya ki pajba ban it iya ka game ne ban itnat iya ka jingla kai hoy hakana ka jingla kai ka Argentina ru kala yel kai bha bat kala la aru ban tep ahadu laila arkul hakana ka jingla kai ka bo Lionel Messi ru ulala ban tep gul hakana ka jingla kai bat mantawla dan arpe gul ha ka FIFA World Cup history kabadai tang mauhi urangil kai ubanang kong ban poi syakini ki arpeu teliki gol haka welcome te perlokan ka jing lakai ka Argentina kelala aban job hadin ka extra time kata hadin ka khanda peu minit namar ka jing la abha ka Cabo Verde ban yel ka karai kana ka jing lakai kalong hadin ka shispa arpeu minit ka baka Argentina kelala aban tep ia ka gol ban pen job ka dei haka menit ka ba shispa khatwai Bat menta ka Argentina kal rongno syakarang 16 kabakan saikun persyaru ia ka Egypt hadin baka Egypt kalala aban pelim ia ka Australia haka penalti shootout lang bada saula arkul haka nega jing lakai kadai kesin ka banangkong ia ka region usala ban job ia ka knockout game hak World Cup bat ban qualifier ru syakarang 16 kadai kesin ka banangkong ia ki